Kumha jing posiu ngắm qua shu ban kan din hamba phi don hajan ngayo maria jingit tang ya phi ngapur khan hamba ngatiang hasong ngayai apsa ya kapor ijong ngaba philong hatu dei ma phi banga am laslam hatu dei ma phi yang aban nai jing tgen hatu pila semo yang abapini hong kumbangala kulal junong yaking am thong Iba ikatula biak jing le jong phim laban priang unam sarang bapila tung ula pen praya ijikum jingit Ban ban ba